Khublei paralok shisien pat pdiang sngewbha ïa phi baroh. Te paralok, ka jingkoit jingkhiah ka long kaba donkam ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Ka subject shaphang ka jingkoit jingkhiah ha ka Baibl ka long kaba kongsan than. Lada phi sumar lane phin ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah, bad kumjuh ruh phin ïoh ïa ka jingkmen. Ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi ruh kan long kaba shai bha. Te kumba la thoh ha ka Baibl ha 3 Ïoannis ka dkhot kaba 2, kaba ong ba nga la duwai ha kiei kiei baroh ba men roi bad men ïoh ïa ka jingkhiah kren. Kumjuh ruh ha Ïoannis lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 10, kaba ong, nga la wan ba kin ïoh ka jingim, ba kin ïoh kyrhai ïa ka ruh. Hangne ngi i ba U Blei hi u la ong ba u la wan ban ai ïa ngi ka jingim, ym ba ngin ïoh ïa ka jingïap. Hynrei lada ngim shem sumar bha ïa lade, ngi kem pang bad ka poi sha ka por kaba ngin duh noh ïa la ka jong ka jingim. Te paralok, ka jingthrang ka jong U Blei shisha ka long kaba u thrang ba u kwah ki briew ki jong u kin im, bad kumjuh ruh kin im ki manbha ha kane ka pyrthei, katba ma u u leit ban pynkhreh ïa ka jaka, pynkhreh ïa ka jaka, kata ka long kaba ngin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Te paralok, mano ba kwah ban leit sha bneng lem bad U Blei, ba ngin ïoh, ba ngin im ïa kata ka jingim kaba bymjukut? Lada phi kwah, sngewbha phin sumar bha ïa lade. Kumba U Blei u la ong ba ka met jong ngi ki briew ka long ka temple jong U Mynsiem Bakhuid. Ïa kane phi lah ban shem ïa ka jingshisha ha ka Baibl, lah ban peit ha ka Baibl ka jong phi, Nyngkong Korinth lynnong kaba 6, dkhot kaba 19 bad 20. Ïa kane, ha kane ka dkhot lah ban i ba ka met ka jong ngi ka long ka temple ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad don ruh nga shu ïohsngew ba ki briew ki shu ong ba ka dei ka met ka jong nga, nga lah ban leh katkum ba nga mon. Ngan bam ngan dih, nga lah ban leh katkum ba nga mon. Te paralok, pyrkhat bha ba ka met ka jong phi ka long ka temple ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ym ba ka met ka jong ngi ka shu long tang ka met, hynrei ngi don ïa ka mynsiem. Lada ngi ïoh ka jingpang ka jingshitom, ka mynsiem jong ngi ka long diaw, ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi ka long dum. Te paralok, lada phi leh ïa kiei kiei, dei ban pyrkhat bha. Kumba ka Baibl ruh la thoh, lada phi bam ne lada phi dih ne lada phi leh kiei kiei, to leh phi ba phin pyndon burom ïa U Blei. Ïa kane phi lah ban shem Nyngkong Korinth, ka lynnong kaba 10, dkhot kaba 31. Lada phi bam ne lada phi dih ne lada phi leh kiei kiei ruh, to leh phi ba phin pyndon burom ïa U Blei. Kane ka dkhot ka pynshai ïa ngi ba lada ngi leh kiei kiei ruh, to ngin kynmaw ba ngin leh ban pyndon burom ïa U Blei. Ym ba ngin shu leh tang pynsngewbha ïa lade. Namar ba ïa ngi la thied da ka dor ba ïa ngi la thaw da U Blei da ki ktien khein bor ki jong u. Te namar kata, to ngin sumar ïa lade ba ngin ïoh ïa ka met koit ba khiah, namar ba ka long kaba kongsan. Kum ha kine ki por phi i ba kane ka jingpang ka jingshitom ki wan ki laiphew jait ki jingeh. Hynrei lada phi sumar bha ïa lade, phin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, phin lait na kine kiei kiei baroh. Bad kaba kongsan ka long ba phin duwai sha U Blei, ba phin pan ïa ka bor na u, ba phin lah ban leh kiei kiei katkum ka mon ka jong u. Te paralok, ngin sa ïa wan biang ha kawei pat ka por, bad to U Blei un kyrkhu ïa phi baroh, bad to sumar bha ïa lade. Khublei shibun.